Kumu Kristan habangila jam syakata yo bakut hakani ko video ngan pen sngotu bat ngan batai pi kawai na kisngi kiba hap hakani ka tayo bakut jikata ka badai jong kamuan di Thursday lane kasngi palai bakut isap yagani ko video kanang ba pin tip bat ba pin shai hakabaya dei bat kani kasngi ka bangi jutip kum ka sngi palai bakut lane kata ka muan di Thursday ke gita ki nyotli kisngi khut hangi ki Kristan kani kata yo kata kabala sedang nadu kasingi Palm Sunday lani kata kabangi jutip hakatin kasi kum kasingi utrai slatlai kasingi ne kong bakhoi kasingi ba ar bakhoi kasingi balang bakhoi singi palei bakhoi kabangi jutip ru kum kasingi sait kijat ki apostle nani kinong bud ujisu nani kasingi khawai bakhadu shwa ka jingsha shitom jong ujisu tangta bud sakasingi Good Friday kaba lada ngipen kala kasi ya ketika Good Friday kalong kasngi sha shitom bat kasngi yam ujisu ukhon ublai but sa kasngi sajan bakhui bat kaba khadu hakate ka Easter Sunday lane lapen kut da ka Easter Sunday lane kasngi utrai paskha kaba deiru kasngi jingmi pan utrai Jesu Christ na ka jingyam tematang ini pet ya kikam jong kani kata yo bakhui kaban kong kadi ka Palm Sunday lani ka si utrai slatlai kani ka si kadi ka singi hakaba Jesus Christ urung sha Jerusalem dakaburam nang takabaan niyo ang ni ka Holy Wednesday ka singi balang bukhoy lakhotru ka Spy Wednesday lani kata ka singi hakaba ujudas udino ya ujisu nang ta jusho ngidon saka Monday Thursday kani ka singi palai bukhoy ba deiru ka singi jong ka jingkhawai bakhadu utrai Jesus Christ but lagi sanran baru hakani ka singi Jesu lapan sait yagi kijat ki sanran jong u but dei namar kata la tip ru kum ka singi sait kijat but hakani ka ju hi ka singi utrai Jesus Christ ulabu ya ka Eucharist bakhoi shushu ngidon saka Good Friday kani ka dei ka singi hakaba ya ukra jingi utrai Jesus Christ la sa nar phana la ne la panrem banyam ulai sha panpong pan singet sia la bom la sho yu la lauju boru ya ki chan yu Jesu bat la sa nar phana bat ulai yap na ka banta jung hi ki nong pop Holy Saturday hadin ka jing yam namar ka jing sha sa nar phana kani ka singi ka dei ka singi ha ka ba ya ukon ra jung hi Jesu Christ la pan ya na lor ka ding phana bat la tep ya u ha ka we na kilum jing tap but ni don shu hangni sa ka Easter Sunday kata ka bangi jutip kum ka singi utrai paskha kadi ka singi jing komen yang i baro ki badai ki nong but jungu namar hakani ka singi unong penim jungi umi pan nagi baya bat usyong benta hakakti kamon jong ukpa ubah beneng baru ubah lalong unong bishar yang i kinong but jong u andai ka banga kwa kerpang ban pasat jing tip shapi baro lang kinong but Chris kalong shapang ka Monday Thursday lani ka singi palai bakhut kumbang alamai phang shakhaman ka singi palai bakhut kadi ka singi jing khawai bakhadu bat ka singi sai kijat ki apostle lani kinong but jong Jesu tibangan ngam kham jeliu shushu kalong bahakani ka singi kadiru ka singi ba konran jungi utrai Jesus Christ ubu ya ka Eucharist bakhoi kabalong ru ka phang pedeng jong ka jinge jungi ki Kristan kata da ka ba upen kala ya ukpu bat kawain shakamet bat ka snam jong uhi ka jing sai kijat u Jesu usai ya ki kijat jong ki nongbut jong u ka bapin i ba kum u lane ka shakri ngi dei ban long borbor ki ba lui bat ki pas ngorit baru hakani ka singi u Jesu ubu hangi kamtam e ya ki nongbut jong u kawi ka hukum bat kata kalong ban ya i mar kaliang bat ka bakhadu u Jesu ula dep tip lupa ba un sadon wei na pedeng kita ki nongbut jong u uban sadi no ya u Jesu bat uta udei u Judas Iscariot je ki pade ki ba phimdei banle hakani ka singi Monday Thursday khamtam e yangi ki Kristan ki badei ki nongbut jong Jesu je hakani ka singi kata haka singi Monday Thursday ngi kum ki nongbut jong Jesu bat ki bange jo ngi dei ban sha jin it ngim dei ban yabam yadi sngoba omdei ban bamdo bat ngim dei ru ban le kinu ki kam ki ba pen sngosi ya ublei amen